pen ursla kamdei ke balat na udrok. Bat katkum ke rekod jong ke sorkar jala ladon laiteli ki jingja kurup drok hakatega than ha usnam arhaja arpau ar. Ya kani layathu umentri ketenat social welfare ke jala uba pol lingdo hakinong yalam jong ke Federation of Riwar Mingi local dorbar haga jingya kenduk mentakasngi lembat kiwei ki rupau khmat kathan. Habakran syakilat pathai khubor uba Edmond Kongai uba de publicity secretary kaseng ulethu ba kaseng kala ajing mudru ha umentri ban penlong ya ke jing talasi man kapor ki kali bat ban thau ya ke village task force ban ya terilang bat ke borshnong ki seng samla ki senglong kemi ringkat ki pulet ban tek lakam ya ki jing sniu ha ka imlang saklang. Hisen balakan reu drops ka jingma ka suk kasan ka suk ka singan ru kalawan ra ka jingma habide bat ka the ka thanju war ka jungi nang ngila ajimur ye minister jungi bong banbu ya katalasi ya ki kali man kapor daki briu jong ka ai ka bomut bandon ka checking ladadon kata ka jing hier kini kinong khai drops lani kinong supply namar kumboong ba kata ka thanjungi ka ka access point mo ka jaka ka rung kami lingba ka Bangladesh tingi ko aba lingba ka ni ka jing isutu baka dei ka jakaya banlet chapok Bangladesh ban penhiar yo mau lani ya kita ki export import iko aba kan don ka checking yo lesi yo don man ki briu ki bakai lingba chapok Bangladesh issue LNT na ka than ka jungi tingi ka paru ya minister ba inbu ya ka talasi ya ki kali ban check ya ki barung bami hang dia pok ka than war ka jungi bat ka basaw ngi ko aru banbu ya tools number 3 ladadon kilo ki jinglap haki shnong lani haki jaka iko aban don nomor kenang bakin pentip immediately lani wood kin pentip syaka police department lani syaka nu ka babu ya ni nomor bangin la bandai kenang ba inyo ya ka jing ya trailang bat kata ka jing wanra ru ya ka jing ya banyo kem lani banyo ya kata ka jing wanra banya banong no mino ban don ka jing kem ya kini gibriu ki ba lada de ki badi lada de ki ba pendan kam lada de ki ba khayi inyo urban petibut bot cheki bor jang ka an Indonesia ka sarkar kita gidi ki mat ki ba nagalang ka federation iwan merkendo ya minister jongi hagani ka por kani ka si ka pamanta na ka jing sukhya namar ba kani kadai ka jingma yangi ka thanjuar namar hagini ki singing yo i ba nagalang ka sarkar ka penbena tingi so kendit kibun ki samla jongi ki so kendit ba kumno ka penusla ka dega wei na pedeng ka hotspot ka ba don kinong di drugs kinong hi drugs niyo i batang haki benta jong ka social law re benta ka susi balong ba ka penusla jong iro ka dega wei na pedeng ka bala don po ka lis jong ka sarkar khamta me haga jing dei ban khayi yo drugs bat ke jing di jong ki samla kata ka dega mat ka bana kaleng jong ni wan ye kendu ya minister i pa poling do office tri kam jingwan ka jing kendu ka jongi ya i pa poling do ibadi menteri katanat social welfare jong ka sarkar jela Nagalang ka Federation of Riwar Mingi local dorbat hadin bangila yo i ya katuka ka jingkran nagalang yam nei nagalang i minister jong ka sarkar jongi i ba polling do haka atari ku banai jun haka ba yong ba ka penusla ka dai ga wai ne preng ka hotspot ka ba kenrai kinong di drugs bat kinong khai de nagalang jongi ki kenhun jong kinong yalam haki sinong ki raj bofer jong ka thain riwar penusla bor ka wai daga jing sukhya bat snokit kli yala ka jong ka tong ka thain riwar niwan ban kendu ya i minister jong ka di ka sarkar MDA ka pamenta office trikam ka jong i ban pan ka jing shai bat ban identify ya kanu ka jaka lani kanu ka ba kilap nagalang ka police department ban nagalang ka sarkar ya ka jing don jong kinong di drugs bat kinong khayi hak di ka thain riwar ka jong i de nagalang jong i hadin bangila ya kendu ya i iba polling do ibade minister jong ka tanah social welfare department ila ben batai ila ai rugini ki kot ila batai ba kala don teng ka jing ka case hapo pun sla ka jing kem drugs ha ubna hausnam arjar akuat de nagalang ke jongi pat iso kondit ba hadin bangala ya pun ya ka police department hadin bangila ya kerana imprisonment yang impat judon ka case habide bat ka jing kem drugs andang ila ya syong menta ba di minister niyo i ba ka jon ka jing ka jingkam ya ki nong hi drugs lani ki nong hi drugs hapo ka thain penusla hau banai Oktober hausnam arajar poa de nagalang jongi ka Federation of Riwar Mingi local dorbar niwan da ka mesim basokya balese ila ai ru ka jingmot habide bat i minister jong ka social welfare iba polling do sautli ki pon ila ai naga benta ban aibor no ya ki sinong bat ya ki seng samla ki senglong kumi ban pet ngor lang habide bat ka suk kasan bat khamta me ban thau ya ka village task force committee ringkat bat ka citrai lang jong BDO bat ka police department tengila ai ka jemut ha i minister jongi habide bat ka ni ka memorandum ka
bangilai kendu mendaka sengi but nang ta susu ka baar kalong ban penlong ya ke jingala pai ba man laki sinong di school ki yo nang ban pen su thu ik pai ba ke jing kita ya uni kenja jingdi ubama nak benta ki samla ki jongi komong pi papa open usla bon ki samla ki ba ki wan nak lo yang sam ka baduk dela da jia ba sakta uni drugs kan de ki jingma ka bakrau ya ka tahan jiwal ka jongi namar ba drugs si utep ba dei tang bo ong ba ki kuma yo i hagani kani ka kodi la yangi te ka sinong claim mention re ka police case apa open usla ka don lengba ka jing syakam lightly ki case apa Penunsla Police Division Penunsla Police Station ha ko benai Oktober asna marjat ko tingi yo i tingi pat yo apan puli bahagi di report tengah try ki sinong ki mention betang ya ka police case bade apa Penunsla Police Station tang kita ba nama kliang jungi ngimpat yo bani keduk personal ya ki police department da ka bangi syupun gi syukali hatula judon am ka jingkem ya ki nong di drugs bat ki nong hi drugs apa ka Penunsla Rina kalian ke police department ke ong ngimpat don. Dina kalian jung ele se hagini gis ingin se ikendu ya ke police department ban ya trailang ban weng yi gi jinga. Kan da ben na de kan da kan tho ndre ban trailang ban weng yi gi jinga kam ta me ya ki samla ke jungi ki ba le se ki ba sedang ban kerni ki ban ngop hagini gi jingdi ki ba pen ma ya ki imlang salang. Ka pa gi goi. Kuma yo i hagini kan ka kodi la yangi te ka sinong claim mention ndre ka police case apa Penunsla ka don lengba ka jing syakam lightly ki case apa Penunsla Police Division Penunsla Police Station ha ko benai Oktober asna marjat ko tingi yo i tingi pat yo apan puli bahagi di report tengah try ki sinong ki mention betang ya ka police case bade apa Penunsla Police Station tang kita